Hello. Oi. Congratulations. Khublei shibun mo. La jop te mo. La jop te. Te ïa sdang shuwa da ka kynhun kiew mo. Long hi to. La jop te to. Shisien, lai sien, lai sien mo. Okay. Lai sien to. Oi kiew. Oi kiew. Oi kiew. Mynnin ruh nga la pynhikai, ym dei ba hikai ma nga, ki don ki khynnah Khasi shatei ki bun mynta jaiñ. Hooid. Itu ruh nga la pynhikai lang ïa kitu ki dkhar nang ïa dang ong ba ngin dang ong ba ngi hoi. Hooid. Sa ong kiew ba kitu ki dkhar la shu hoi kiew ba kitu ka madan baroh hoi. Ah, ka biang bha kata. Nga mut ban pynhikai sa katu trak tak tak kumba phah i mei na ïing. Hooid. Next ISL na sa pyn. Hooid. Pynta noh da katu. Ka biang khnang ba kan kyntiew lang ïa ka ktien Khasi ruh mo. Oh, oh, oh. Kan sa sawa kan da ïa kynhoi. Trak tak tak kumba phah i mei na ïing. Ha ita i sur ngin ïa ïuh baroh baroh. Oh. Hooid. Ada ban pynhikai noh phi ap mo. Hooid. Ka mut hangtai ha katu ka sngi ba jop ruh phi la ïa kynhoi kiew kan? Oh, hoi kiew beit. Hoi kiew beit. Phi don ka video kaba phi tan shaphang kata ka hoi kiew? Eh, ym don rani, khlem don por nga tang ban leh ei ruh ym don por. Ym lei lei, next time da dei ba hoi kiew biang sa tan noh kan. Adei sha. Sa ring video. Ïa peit lang sa ngi ruh bym poi sha katu jaka kan. Te to. Mynta la jop nangta ka jing nga kwah ban kylli ïa phi katto katne tylli ki jingkylli. To, to, to. To. Kawei kaba nga kwah ban tip namar ha ka por ba dang kut shiteng mo kumto. Ngi ïohi ba ka Mohun Bagan ka la tam da ar la not. Ar la not, hooid. Phi sngew kumno ha kato ka por? Nga, ha nga te ba nga la dep thikna beit te ba kan jop. Phi thikna? Nga thikna beit, ngam sngew ei, namar last time ka semi final ruh. Hooid. Ka la thep ka Bengaluru ar la not. Hooid. Ha ka first half. Te ka second half. Hooid. Kyrwat sa ka Mohun Bagan. Hooid. Te nga te ngam don hi jingdiaw mynsiem khyndiat. Hooid, hooid. Kam ba long ban ong haduh katta katta te em. Hooid. Te phi skhem jingmut bha mo, long phi long confidence bha. Te na ka liang ka jong nga pat nga la syier kan, namar ong ïa peit na shane. Te namar ka khamtam ha Kolkata, namar ba ka dei ka home game jong ka, ei mo, ka dei ka ïing jong ka Mohun Bagan. Mohun Bagan. La sngew syier hi namar la shah tam ar la not te. Te tang ba ka biang kan mo. Ani paidbah Mohun Bagan te dei shyrkhei la baroh kawei ka madan. Hooid, hooid. Te nongpeitkai tu sngi ruh la poi 51,000 tam te. Te ngi lei lei ngin don tang kano 1,000 ngi ngim don ra. Oh, kumta. North East ngim don ra 1,000. Ka mut jan baroh khoit hi ki dei beit ki nongkyrshan jong ka Mohun Bagan. Baroh. Aja baroh kawei hi kan ka ground. Hooid. Te hadien ka jingjop phi ïohi kumno da ka jingreact ki paidbah ki nongkyrshan jong ka Mohun Bagan hadien ba jop ka North East? Ngi nga i wi i leh jam phi mynta kim long khluit kumba long ka East Bengal ta last time. Ah, kumta mo? Biang hi u ïa pynthap kti lang hi ïa khongoj tu sport. Ah, hooid, hooid. U la ïa thap kti lang hi kumto. Ah, ka mut lada long kumta ka mut ki kham ïa long ïa shun pynban bad ka East Bengal kan. East Bengal, ha. Ki don hi katu ka sporting spirit mo ba ki ong. Hooid, hooid, kaba ong ka don. Kum ki para arch rival mo. Por ba ngi la mih kumto na madan ruh pyrkhat ka East Bengal, public peitkai ngi ba leh kane ka ISL em ka East Bengal. Hooid. La ka rem ka North East. Hooid. Ngi shah bud beit kine ki pulit. Bud beit ki pulit ngi naduh nangtu napoh jrong ka stadium em shah duh surok ngi bud pulit. Hooid, hooid. Plus kata ngi ïa hala hala ïa long ba kren beiñ kren ei kumto te ka North East. Hooid. Te katba mynta kane pat de ïa khublei. Hooid. Em nga tharai ka reaction jong ki briew ka pher namar ba man kane mynshuwa kumta kumba phi ong ba ïa lehkai bad ka East Bengal ka rem ka North East mo. Man kane pat ba ka jop ka North East ka lah ban don ka jingïapher ka rukom react ki briew kan. Lah ban long kumta. Ka lah ban long kumta ruh, hooid. Te phi sngew kumno kata hadien ba la jop ka North East, sngew La shad lypa te, ong la long la dep shad lypa mo. Te la sngew kmen hi kan mo. I ba bun balang i la shu sngap beit jar, nga shu ong beit, "We will win, we will win, don't lose heart," nga ong. Te kita ki Highlander Brigade la shu shong pyrkhat lut baroh khoit nga tan nga ring nga phah ïeng ei ruh, ym don nongïeng. Ïa shong beit khop. La ïa shong beit la ïa sngap beit jar. Ha ka por ba ki dang toss kumto ban leh sha kano ka liang jong ka goal te. Te nga la pyrkhat ma nga, nga ong lada ki ïoh ïa kane ka goal sha liang kamon ngi la rem. Te lada ngi ïoh sha liang kadiang, ka mut ngi la jop. Te mar shu ïohi ba la ki la leit kumto sha liang kadiang ïa kaba nga la da don jingmut ma nga ba kin ïoh shata em. Shu pyrta beit, "We will win, we will win, we will win." Te ka mut ka la shong shit lypa ruh ba sdang hi kan. La shong shit. To. Te hadien ba la kane ka North East ngi ïohi ba ka North East United ka la jop ïa kane ka Durand Cup. Phi sngew kumno pat ha phi don jingpyrkhat ei shaphang ka ISL pat kan long kumno? Kan la ka North East kan ïa kan ïa kai tikna ne kan kumno ne. Ka ISL te ngam pat nang batai ra namar u ki team ba khlaiñ ba khlaiñ bun. Ba khlaiñ mo. Namar ba ha ISL ka la shu long kumne mo. Kumba long mynta kane ruh ka, kiba bun hi ki team ISL ki ïalehkai ha Durand Cup. Ka long Bengaluru, ka Punjab FC, Kerala Blasters mo. Te long kiba bun hi ki ïalehkai. Tang ba ka league bad ka knockout game ka kham ïapher hi mo. Tu la long la ka group, ka group. La ka group. Ka bok kan ngat sha katu ka group ka. Te phi dei na kane na poh Shillong. Phi dei na poh Shillong te ïohi ba ka home game jong ka North East United ka dei beit ha Guwahati. Guwahati, ho. Te phi sngew don em kata ka jingthrang mo lane ka jingkwah ba ïa ka home game ngin ïoh ban pynlong lada ym dei baroh khoit lada teng teng ngin ïoh pynlong kum ha Shillong ruh. Ngi dang ïakhun ne kata. Phi la ïakhun, phi dang ïakhun. Ngi dang ïakhun, hoi. Ar game ngi mut ban wanrah hangne Shillong kan dei hi ka home hi. Hoi, hoi. Shillong bad Guwahati. Namar ba ka long kumne mo. Ngi ngeit ba ngi ïoh ka North East, ha ka North East United ka represent ïa ki phra tylli ki state hapoh North East. Nga sngew ba lada ki lah ban pynlong shu buh mynta kawei lane ar game ha kawei ka state, let's say kin kham bun te ki nongkyrshan ki supporters. Kata ruh ngi dang ïakren. Hoi, hoi. Mynta te ngi dang mut ban pynrung shuwa tang hapoh Shillong, lada long kumno kumno ruh tang ar tylli ka game. Hoi, hoi. Te next pat ïa kata te sa pyrkhat. Ngin dang ïa pyrkhat hi. Hoi. Nangta ngi don ruh sa kawei ka jingkylli. Kum iwei na ki nongkyrshan ba shitrhem jong ka North East mo, jong ka North East United. Hoi. Te kane ka Durand Cup ka dei ka cup kaba nyngkong kaba na ka liang ka North East ka ïoh ban rah. Te kane ka jingïoh ban rah ka North East ïa kane ka Durand Cup, nga tharai phi don shuh shuh ne em ba ka jingkyrmen ba kan dang ïoh shuh shuh bad nangne shakhmat sa kiwei kiwei ki cup mo. Kin shu kumta hi nga tharai. Kyrmen beit hi ka jingjop hi. Kyrmen beit ka jingjop ba kan ïoh rah. Khynnah ba leh exam mo. Leh exam ka kyrmen beit ban pass te. Ngi ruh kyrmen beit ba kan jop beit. Poi beit sha ka thong. Namar ba ka long kumne teng teng kaba nyngkong ka kham eh mo. Te hadien hadien pat long ka kham suk kan. Kham suk, hoi. Te sngewtynnat kong ba kren bad phi. Hoi, hoi. Te nga ai khublei ruh na kane ka channel ba phin biang ha ka kam ka jam. Ba phin don barabor ha ka jingkoit jingkhiah mo. Hoi, kata hi kawei ka spah ba mo, bong. Ka spah ba namar ba kyrmen ba U Blei un kyrkhu ruh ïa phi ïa ka ïing ka sem ruh mo. Baroh kawei. Ïa phi ruh kumjuh, hoi. Te khublei shibun. Te ngi nang ïakren na ka por sha ka por. Ngi nang ïakren na ka por sha ka por, nga tharai ngi la ïakren lang bad ka phone kumne la arsien. Te lada ngi ïoh ka lad ngin sa ïakynduh shisien ruh ngin ïoh ïakren syndon markhmat mo. Hoi, ka long hi, to, to. To kong khublei shibun kata. Okay, okay, khublei phi ruh, to. Khublei shibun, to. Audio Jungle.